Hato ka ju jia ha ka jingim jong phi ba phi pyntroiñ ïa kiei kiei tang namar kata ka jingkren jong phi ha ka jingkhyllipmat, bad ka pynsniew lut ïa kiei kiei baroh? Ka lah ban dei ha ka jingïadei jong phi, ka lah ban dei ha ka kam ka jam kaba phi trei, ne don ki por kaba kam pat dei ïa phi ba phin kren. Hynrei ha ka jingshongshit phi kren ïa kiei bad ka pynjot lut ïa kiei kiei baroh. Don ki por ngin lap ïa ka jingdonduh kaba pynlong ïa ngi ba ngin babe syndon baroh shi jingim jong ngi. Teng teng kata ka jingkren kaba tang shi second bad ka pynjot lut ïa kata ka jingtrei jong ngi kaba da ki phew snem. Ba ngin sngewthuh shai ïa kane ka bynta, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba nga ïohsngew naduh ki por kiba nga dang khynnah, bad kata ka jingïathuhkhana ka dang neh sah hapoh jong ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Kane ka jingïathuhkhana ka ong kumne. Shisien ha kawei ka por, ha kawei ka khlaw, don kawei ka pung, ka pung kaba la ktieh bha. Bad hapoh jong kata ka pung don uwei u jingthaw uba ngam tip phi khot kumno ïa une u jingthaw. Don kiba khot u phro, don kiba khot u dakar. Ha la ka jong ka jong ka shnong, ha la ka jong jong ka ktien ki khot ïa u, ha la ka jong ka jong ka jingkhot. Hynrei ha ktien phareng ki khot ïa u u tortoise. Bad kata ka pung kaba u sah ka la jaing bha, ka la ktieh bha bad ka la jan rngat. Man ka sngi katba u dang don hapoh jong kata ka pung, u khmied ïa la ki khmat jong u shajrong. U ïohi ba ki sim ki her ha sum bneng. Katba ma u pat u neh sah hapoh jong kata ka pung. Kita ki sim ki her sha lyndet jong uta u lum. Bad ki leit sha kata ka jaka kaba u phohsniew na ka por sha ka por. Hapoh jong ka mynsiem jong uta u tortoise u pyrkhat, ah, ba ngan lah ban her kum ma ki. Te ha kawei ka sngi katba u dang pyrkhat kumta, kita ki sim kiba ju her na ka por ki sangeh ha kata ka pung kaba uta u tortoise u don. Ym kum kiwei pat kita ki sim, kine ki sim ki kren bha ïa une u tortoise. Ma u ruh u kren bha ïa kita ki sim. Bad katba nang ïaid ki por, ki dang ïakren kumta shi kumta, ki la long paralok bha. Une u tortoise u kylli ïa kine ki sim, ko sim, phi sah haei mo kumto? Ki pynphai, ngi te ngi sah ha lyndet jong une u lum. Ka pung kaba don hangta ka long ka pung kaba itynnad bha, ka long ka pung kaba khuid, ka um kaba bha bad ka bym ju rngat. Mynne ruh ngi shu kwah ban jngohkai bad ngi wan bad ngi her bad ngi sangeh ha kane ka pung. Me ruh me la dei ban wan ryngkat bad ngi sha kata ka pung. Uta u tortoise u syrmuiñ da ka jingsngewsih. U ong, ah, ba ngan da lah ban her kum ma phi. Hynrei ngam lah ban her kum ma phi te. Kita ki sim ki shu peit iwei ïa iwei. Bad hangta uwei na pdeng jong kita ki sim u rkhie artat bad u ong, nga don ïa kawei ka idea. Kumta u leit rah ïa uwei u dieng uba khlaiñ bha. Uwei u sim u bat na kawei ka liang, katba uwei pat u bat na kawei ka liang. Bad ki phai sha uta u tortoise. Ale me bat hapdeng jong une u dieng. Bad to bat skhem katba me lah. Ma ngi pat ngin rah ïa me ha suiñ. Hynrei kynmaw kane kawei. Jia katba jia ruh, ym na lei kaei kaba me ïohsngew, ym na lei kaei kaba me ïohi, ym na lei mano ba rkhie beiñ, mano ba kren beiñ ïa me, wat nym plie ïa ka shyntur ka jong me. U tortoise hangta por u la kohnguh ïa kata ka jingong jong kita ki sim. Hooid, nga kular, u la ong. Bad kumne kita ki sim ki la bat na baroh arliang jong uta u dieng, bad u la dait da ka shyntur jong u ha uta u dieng bad ki la her shajrong. Bad katba ki her shajrong, kham shajrong ha kata ka khlaw, kham halor ban ïa kaba u lah ban mutdur, ka lyer ka beh ha khmat jong u. Haba u peit shapoh u ïohi ïa kiei kiei ba phylla bha. U ïohi ïa ki wah, ïa ki them bad ïa ki lum. Ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jingim jong u, u ïohi kum kane ka jingïohi. U sngew ba ka long tang kum ka jingphohsniew. Bad katba u her lyngba jong kawei ka shnong rit, ki briew ki peit da ka jingthaba ïa kata ka jingïohi jong ki. Ki khynnah ki kdew kti sha suiñ, ki ong, peit, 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 utei u sim, utei u tortoise u her. Don hangta por kiba la sdang ban rkhie, don ruh kiba la sdang ban thap ïa ki kti jong ki. Hynrei don ruh kiba pyndom lane kiba kren beiñ ïa uta u tortoise. Kaei kum kane, ki ong. U tortoise u la ïohsngew ïa kawei pa kawei ïa kata ka jingkren beiñ, ïa kata ka jingrkhie jong ki, ïa kata ka jingïaroh jong ki, u ïohsngew ïa kawei pa kawei. Ha kaba nyngkong, um shym la pynsngew lane um shym la pynsngap ïa ki. Hynrei katba ki nang rkhie, katba ki nang kren beiñ ïa u, kata ka jingdom jong u ka la kiew. Bad ha kaba khatduh um lah shuh ban shah ïa kata ka jingkren jong kita ki briew. Bad kata ka jingdom jong u ka nang kiew, ka nang kiew. Ki kren beiñ ïa nga. Nga ruh nga dei ban pynbha ïa ki, u ong ha kata ka por. Nga dei ban ai jingsneng ïa ki. Balei kin shu kren beiñ ïa nga kumta, u pyrkhat. Bad ha kata ka por u la klet lut ïa kita kiei kiei ki jingkular kiba u la ai. U klet ïa kata ka jingmyntoi kaba u lah ban ïoh. U klet ïa kiei kiei baroh ka shong tang ha kawei ka kyndon kaba rit eh. Bad kata ka long ba ka kyndon kaba suk bha, bad kata ka long ba un shu khlub ïa ka shyntur jong u, ba um dei ban ang lane ban kren shi kyntien ruh. Khlem da pyrkhat, u plie ïa ka shyntur jong u bad u pyrta ha kata ka por. Balei phi don jingeh aïu? Balei phi don jingeh aïu? Ha kata hi ka khyllipmat u sngew lade ba u hap. Kawei ka jingbakla kaba tang shi second, kaba tang shi khyllipmat. U sngewthuh ba u la leh ïa ka jingbakla kaba khraw tam ha ka jingim jong u. U hap ym namar ka jingleh jong kita ki sim. U hap ym namar ba kata ka plan jong ki ka fail lane kam treikam. U hap namar ka jingbymlah jong u ban sngap jar tang shi khyllipmat. Kata ka shi khyllipmat kaba u ang ïa ka shyntur jong u ka la pynlong ïa u ba un hap tbak bad u kut noh ïa ka jingim jong u. Bad haba u ring mynsiem ïa kata ka jingring mynsiem kaba khatduh jong u, kata ka jingphohsniew jong u la jah noh. Kata ka jingphohsniew jong u kaba da ki phew tylli ki snem, da ki snem, ka jah noh tang ha kata ka jingdom ba tang shi khyllipmat, tang shi second. To ngin peit ïa kaei ka psychology kaba don ha lyndet jong kane ka jingïathuhkhana. Ha ka psychology kawei ka kyntien kaba ki khot ka emotional regulation. Lane ki scientist kiba pule ïa ka jabieng ki khot ïa ka ka amygdala hijack. Phi lah ban kylli nga kaei ka jingmut jong kane ka kyntien amygdala hijack. Kane ka amygdala hijack ka dei kata ka bynta jong ka jabieng jong ngi kaba don kata ka bynta ban pynmih ïa kata ka jingsngew, ka emotionals. Ka lah ban dei ka jingdom, ka jingtieng, ka jinglehraiñ, ka jingsngew sarong bad kiwei kiwei pat ki feelings lane ki jingsngew. Haba kine ki jingsngew ki jur eh, ka jop noh ïa kata ka bor ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ïa ka jabieng jong ngi. Bad ha kum kata ka por ki briew ki sangeh ban pyrkhat, kim pyrkhat shuh bad ki shu pynphai ktien da kita ki jingsngew kiba nga la dep ban ïathuh ïa phi mynne. Hato phi ju lap ïa kum kane ka bynta ha ka jingim jong phi? Phi text ïano ïano bad hadien katto katne por phi babe. Phi leh ïa ka kam ha ka jingdom, phi pynkut ïa kata ka jingïadei jong phi tang da i bynta iba rit tam. Phi post online namar ba phi sngewsih. Bad ïa kata ki khot ka emotional regulation lane ka emotional hijack. Kata ka jingsngew ka jong phi ka neh tang shi khyllipmat. Hynrei ka bainong lane ka consequence jong ka phi hap ban bah ïa ka baroh shi jingim ka jong phi. U tortoise um shym la hap namar ba um shym la lah. U lem namar kata ka jingsngew jong u ka control ïa kata ka jingrai ka jong u. Ym ma u ba control ïa kata ka jingsngew jong u, hynrei dei ma ka kaba control ïa u. Bad kane ka jia ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Kawei ka jingdom ka pynjot noh ïa kata ka jingïathoh jong ngi. Shi kyntien ka jingkren jong ngi ka pynjot ïa kata ka jingïadei jong ngi shi junom. Kawei ka jingrai da ka jingsngew ka pynjot ïa ka lawei ka jong ngi. Ym namar ba ki briew ki duna ka jingshemphang, hynrei namar ba ki duna ïa kata ka bor halor lade. Kane ka jia ha ka jingim jong ngi kumba man la ka sngi. Ngan ïathuh ïa phi ba ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, kin don beit kita ki briew kiba kren beiñ ïa ngi. Ki kren bun jait shaphang jong ngi. Ka jingshah kren beiñ, ka criticism, ka jingshah kren pyndom, ka mockery, ka jingshah kren insult, ka negative comments, ki social media. Ki briew ki pyrshang katba lah ban pyndom ïa phi. Ka lah ban dei ba ki kren ei ei ïa phi bad phi pynphai ktien ïa ki. Kane ngi lap ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingshisha. Ym baroh ki jingkren jong ki briew kiba donkam ïa ka jingpynphai ktien ka jong phi. Ym baroh ki jinginsult kiba donkam ïa ka respond ka jong phi. Don ki por ka jingsngap jar kam dei ka jingtlot. Ka jingsngap jar teng teng ka dei ka jingshemphang. Ki briew kiba khlaiñ kim dei kito kiba don beit ïa kata ka kyntien kaba khatduh ba kin kren, lane kiba kren khatduh. Ki briew kiba khlaiñ ki dei kito kiba tip lano ba ki dei ban kren bad lano ba kim dei ban kren. Kynmaw ïa kane, ka jingrkhie jong ki briew kan ym lah ban leit ryngkat bad uta u tortoise sha uta u lum uba u thmu ban leit. Ka jingkren ka jong ki kan ym lah ban pynïoh ïa u ïa kata ka jingjop ha ka jingim ka jong u. Pynban u ailad ïa kita ki briew kiba um ithuh ban rai ïa ka jingim jong u, ïa ka thong ka jong u. Katno sien ngi leh ïa kane kajuh ka jingleh ha ka jingim jong ngi. Ngi ïeh noh ïa ka thong jong ngi tang namar kata ka jingkren jong kiwei ïa ngi. Ngi sangeh noh ban beh ïa kata ka jingangnud jong ngi namar ba don kiba rkhie beiñ ïa ngi. Ngi ïaleh pyrshah ïa ki briew ki bym don kata ka jingktah ei ei ïa ka lawei ka jong ngi. Bad ha kaba leh kumta ngi duh noh ïa ka lad kaba donkam shisha ha ka jingim ka jong ngi. Bad ha kaba kut ngan kylli ïa phi ïa kawei ka jingkylli. Mano ba bat ïa uta u dieng ha ka jingim ka jong phi? Kaei ka lad kaba U Blei lane ka jingim lane ka jingtrei shitom ka buh ha kti jong phi mynta lane ha shyntur jong phi mynta? Bad kaba kham kongsan ka long, ïano phi ailad ba phin ïeh noh ïa kata ka jingangnud jong phi lane ïa kata ka thong jong phi? Wat nym die ïa ka lawei jong phi namar kata ka jingsarong kaba tang shi khyllipmat. Wat shah ba yn pynduh noh ïa kata ka thong jong phi tang ban jop ïa kata ka jingtainia bad u briew u bym ju ïaid lynti ïa kata ka jingïaid lynti jong phi. Namar ïa ki lad kiba khraw ha ka jingim jong ngi la ïada tang da kawei ka jinglad. Ka jinglah jong phi ban long uba jai jai haba kiwei ki kwah ban ïatainia bad. Kynmaw ïa kane, ka bor halor lade ka long ka lad ban ïada ïa kane. Ka jingsarong ka pynjot ïa ka. Bad teng teng ba kham khraw tam phi dei ban leh ka long ban nym leh ei ei ruh em. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kawei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye. Stay safe.